Kani kalong ka kerua belapha dau principal ka Sora Academy Higher Secondary School Sora sar one step dingdo. Ba ka Sora Academy Higher Secondary School kan pli khadu ya ka admission na kamta ki khna kelas 11 art stream jong usnam Arhaja Arpusan hadu ka santarik ujemang Arhaja Arpusan. Kata na kabenta ki bakwa ban puli hangni kadon ka hostel tang ya ki khna shinrang. Na kabenta ki jingtip akham benia pila ban pun yaw ni nombor harum. Nriu not kandai lai nyaw iwei not. Bat ki kimi ki kpa ki bakwa ya ka jinghikai ka babha bat perking ha kaliang ka tibriu ka tiblei ka akor ka buram bat kani ka skul ka kham perking ya kini ki khna namar ban penbha ya ka jingim ka jongki.